Wat laki bor penya district jong ke East Khasi Hills ke lapan bor ke nong song shinong da ka bapin mi yaki kendon ban a ya ketika ban yada no knyang jingpang COVID-19 henrai kidang don buon pat ki pat ba ke badang sengu artatin ban a ya kene ketika hakane ka kenti ki bor sarkar ki la shim sakawe pat ka senjam ban lait pensung thu yaki nong song shinong halor ka jingdan kam ban a ya kene ketika ban yada tang yalade no COVID-19 henrai wat ki weiru kane ka senjam ka long da ka jingalang pensung thu pat ba hakidong ki than ba pher bat ka wei ka bala saki ha ka arphau sau tarik mentau banai jeleu arajar arphau wei kadai ka bala penlong ha ka snong nongse ya ka bala penlong da ka COVID committee nongse ringkat ka jinatre lang bat ka Shastri Memorial State Dispensary Laimer bat ka Malim C&RD block ya ke jingalang haswa ban pensung thu ki pat ba halor kan ni ketika lapenya da block development officer ka Malim C&RD block uba PT pasa ha ka balaya don langru urang ba snong ka snong nongse uba AL thank you uba san saukur nongse uba N thank you bat nakalyang katanat ka kot ka kya lawan ban ajin kren ha ka ni kasingi dai Dr. EL Kharmuti nak office jong district medical health officer hakane ka jingalang pensung thu pat ba hakane ka singi lapin long haplau jong ka sanshnong secondary school omlangka nongse lawan ban shim banta da kinong shong shnong kani ka than kan thupru kinong khayi ki babu dukan hakallang kani ka shnong bat sabar jong kani ka than ru kumju then relada ki breu jong ki lamba ok em nim ka ni sim kani ka mandang hot kani ka hop kani ka right to be ka mandang ni hendelada ki day unong shong shnong jong kene ka snong bala ban sim ban bakli ngam de ban penbet pere ki we da ngam sim ngam de ban penbet pere ki we da nila ab bakli kata to what is sim hala da kimla ban bakli hidang habanya ni hidang habanya banya ya kedok la slow hasim kene ka vaccination nama balik kene ka dai pi